Kum kejingdan kam bagi patba kin tip lang katnu ke sarkar jala ke penlut haki tamasa beper bakala penlong bat na kejingdan ke lat ban lum jing tip lingba ke right to information RTI kala penlong ya wei unong esat an ubadeiru unong elam jong ke wei kaseng ban wat ya ki jing tip hi babanya bakatnu ke sarkar kala penlut bat ke yo nong naki tamasa. Kejingpan RTI ya kejing pulut bat kejing yok nong ke sarkar jela na kita masa beper ki day na kabenta kita masa ki bala penlong haus nam araja arpusan bat yakani lapan dauba en lang sawian u education secretary ke Hinyau Trap Youth Council. Hadin kejing yok pedang ya kejubab uniu nong elam ke HYC ula penpau ya kejing peniau namar ban yok ya kejubab kala shimpor haduk sau penai kenti ban yok nalor kejing bom yok ya kejubab kumba ula bu jingkeli. Hakaji kran bat usulong mil ulaong bola pan ni kejubab na ke Directorate of Tourism Henry na kaliang jongka kala pat sa Megalayan H ban ay ya kejubab halor ki jingkeli ki be day ba kejing penlong ya ki tamasa ki bola bu da ka penpau na ki khat arteli ki jingkeli ke Megalayan H kam shamla ay ya kejubab jong baro Henry tang halor ke Cherry Blossom Festival ke Megong Festival bat Brian Adams Directorate of Tourism kabide bat kini ki festival ki bala organize da ka Department of Tourism bat kumjuru lingbakan ni ka Meghalaya H Limited ya ka bala organize haus nam arajar apusa bat arajar apusan ki jingkli ki banga nakaliang jonga ngala file sya kini ki department ma ki kentop kiran katukan ni ki points ngan pensai khanjat ma ha kabide ngala kli ngala bu ya ka jingkli lingbakan ni ka RTI bakat nutli kita ki events Ikiba kita ke international artist kilawan berperform hang ni hapo ke jela Meghalaya House nam arjar apusau arjar apusan. Tengala keliru katno teli ki katno ka jingsiu hakaba na kalian jong kasokar Meghalaya lani kitu ki limba kan ke Meghalaya H Limited kala siu syakini ki nongruai ki balawan na kalian ka partai ban perform ya kita ka concert jong ki live concert ke jong ki hang ni hapo ka nongba shilong bat kiwi ki benta jong ka jela Meghalaya ngala keliru akabedai bat kini ki kanungut ki brio mo ki attendees ki balawan ban shimmentala ni ban pet ya kita ki live concert la ka balawan roa di kini ki kenhun beper ki nong roa beper paunam jong kari ke pertai hapo kini nong hapo ke jela ko jongi nantangal keliru ling bakini ki RTI kanu teli ki tickets bola dia mo hakini ki concert baro bat ngal keliru kanu ka keliru ke ki company lani kita ki event management companies kiba engage bat kiba involve ma banwan ra lani ban organize kini ki concert hapo ke jela Meghalaya jungi house nam arja pusau arja pusan bat ngal keliru hakabede bat ka jingyo ma ka jingyo lani kita ka revenue hakabe nekini ki live concert kibala perform nekini ki nongruai kibala wan ban perform hapo ka jela Meghalaya nang tarung ala keli kabede bat kat nopat ka jing pelut na kaliang jong ka tourism department haboro kini ki events kiba kim maki kila pelong bat ngala file ngala yo kini ke jubab dinsang ngala file kini ka RTI na du January arajar pusan mo ray kala simpuar hadu kata deki benai mo ngamtep kai kadau salendet jong kating penslam jong ki ban reply kini ka RTI ngalayo ni hadu benai me jom tau snam kini ka RTI wat kai pat ka bapelong nga ban mi syakmat ban pensai pat ba kini ka RTI kalong bangai in ki statement mo ngalai na ka no chief minister ka statement ba ka Meghalaya ka government of Meghalaya kala yo kata ka revenue ka balong hadu sispa lai pulai keluar hadin katukan nya bunai biang ngali ibang pat dangshan mo menen la dang ambakla ba minister jong ka tourism mo la pensai biang ba pensai pat ba biang haswa bandan kata ka assembly ba kala dan kata ka revenue biang ada ka ba benrap ba ka jela Meghalaya kala yo ka revenue ka ba sispa lai pulai keluar haswa pat ban penbana kita ki major festival ki bansa long na du bunai Oktober te kai pat ka bapelong nga ban pensai pat ba ni bat ka ban wara kini ka arte khmat jong lat pathai ku bor jong silong me kalong ba ka pendiaw yang nga halor ki jubab bat ka jubab ka banga ngalo kam penhun satya yang nga kumundong wat RTI mo namar ba katkum kini ki points ki bangalabu kiladan hadu khat artli ki points ki kita ngala kali nadu ka rukam pelut kata ka pakantum nadu ka logistic ka state set up nanta ki hospitality ka ki tiket nata ki stall ki ba ki labu nata ki long ki jingdi ki ba makiru ki labu hang tu nata
ke security set up nata ka sound set up nata ki stage set up but kiwe ki benta ki bangala kali hadu kan artili ki badan hadu kan artili ki points kunthop ro ki sub points ma ki bangala bo rei nakaliang jong ka nat tourism limba limba UPIO ma la forward ya kan pat saka Meghalayan Age Limited ka bade ka we ka authority ka bala interest ban pelong ban pet ya ka jing pelong ya kini ki tamasa ha po ka jela kiba kanthop iki major festival kata ki major festival hangni ki ong bakade ka Cherry Blossom Festival nang ta ka Shilo ka Megan Festival bat ka Brian Adam hendrai katkum kani ka arti ngam simla kali tangi kini kilai teli renga la kali na nadu ka Cherry Blossom Festival ka ni ka Megan Festival bat kiwe kis festival bat nalor kata ngala kali pat ro yaki taki artist ki balawan individual ma bat perform hangni kiba kanthop let's say kiba kunthop yo Ed Sheeran nang tau Alan Walker bat kiwi ki artist kiba nginumla ban kenmau mar kila buon plat hau sembol adat re kiba pelong kiba pensngau dia weng apat kalong ba nakaliang jong ka Meghalayan Age Limited kam simnala ban alut ikita ki jubab jong gini ki artist kiba lawan ban perform hangni hapo nang ba silong re kila ay nga ka jubab limba kani ka artist tang limba ka Cherry Blossom ka Megan Festival bat kani ka Brian Adam bat ka jing pulut ang niro katkum ka kani ka RTI kalong ba ka Cherry Blossom Festival la pulut Sunklur kata ka de ka approve contract among ya ka bala approve pan pulut bat ka Megan Festival ka balong hatu rapat la pulut Sunklur pan sopko pralang bat how bede pat bat Brian Adam kila pulut hadu lai klur nang ta kaba pelungo yang apat kalong ba ka total expenditure mo kini ki amount ngimdik ide bersuku kini ki amount ki ditang ki approve contract amount mo ban pelut re ka total expenditure include let's say ka dunala ni katam nakaliang juga Meghalaya Age Limited kam simla provide ya kata ka information kumbang lapan ban ngimtip hatu ka nu ka pelut let's say nakasangklur ka duna pan ban ya kata ka sangklur let's say nakata ka sauklur kala ban duna pan ban re ni pat ba kimbu ya kata ka total expenditure mo jong kani ka Cherry Blossom Festival te ka pensa ini ha ka umdam bat ha ka jinglingwa re kani ka Megan Festival ho ki ong bai ki pulut ka jinglut klong sau pen so fra klori ka Brian Adam ro ki ong like klor hendrai ha bai dai ro bat kani ka RTI no lapan ro ya kanu kila siu shakini ki artist ya nsu batai kinjat no ka Cherry Blossom Festival kila siu Boni M kila siu lai pulang ya u ekon ke siu Arklo lai saulak lai punriu hajar nanti ya R3 Habs kila siu nru punyaulak R4 hajar nanti ka Queen Sensation kila siu sanlak ka Kon SK sanlak but kini ka Megan Festival pat ya ka kenhul jom Europe ma bontam kila siu Arklur kat pralak R punriu hajar nanti ya Brian Adam balawan perform ma habuna December hangni krem simla mention da ba iPad not available ngimtep ka lu kisi ya kata amount sakini ki nongroi but kai ka ba pelong ru renga bede pat ka revenue mo ngala kali na ka Meghalayan Age Limited kanu ka revenue bakila ai maki kila jubab ba kata ka information ka bangang lapan kamlong ready ban kin provide rei ka jingkali junga kalong ba kumno ka Meghalayan Age Limited kamtep ya ki provision jong ka RTI ya mo namar bala da ka information kamdan hakti jongti nada ka Meghalayan Age Limited ka badai ka we ka authority ka bala interest ban penyat ikini ki concert kamdan ni information te manupat badan ni ta information but bolero PIU ha pamdan ni information uday ban forward kat kom ka section 6 subsection 3 jong ka RTI Act shakanu ka authority ka badan ni ta information halor ka revenue rei kadak jengkeli hane kelang bo uni PIU jong ka Meghalayan Age Limited wa kamdan ka information ka no ngiyo ya ka revenue Nalor kita uba en lang sawian ulaong. Bakat pa umentri rang ba kajela bat kumjuru umentri berikmi ya katana tourism kila penpau ba kajela kala kamai hadu shispa lai pulai klor na kita masa Henry kebelengo pat kalong. Baha ka RTI bakilapan kip syamla yo setia ya kajubab hakaban nakal yang UPIU ulaong penban ba om dan jing TPA halor kani. Tabang isu ipat menta limbau chief minister bat tourism minister ma bagi ong kata shispa lai pulai klor. Rei hakane ka records ka ba maki kila provide syangi mo syanga ala keliru mo nalor kani ndi batang mangal keli sa ya ka Directorate of Tourism lani ka Meghalayan Age Limited ngala keliru kanu ka revenue ba pila share ya ka Department of Sport and Youth Affairs
But kumjuru ke Department of Arts and Culture. Namar ba kini ki babon ki events ni ba ki pelong ru ha ka jaka jong ka Arts and Culture. Kebenar hatai popularity complex mau kasyang. But kumjuru hapulu ke bedai ka jaka jong ka Department of Sport and Youth Affair. Hendrai hang niru ya kini ke jubak ka bangang ngalapan ke misim laai. But ngasnguru ban pimpau ba ya kini ka RTI ka bangal file to. Kadairu hadin bangila preso hadu kata-kata bagi salah ban ai. Hadin bangila file complaint syaka CIC kisah ai kena information hendrai lada jen bang isu snap kom tu lada isu file lada ki brio let's say the day ki brio pai bagi basu file kim tip ke procedure let's say kena mio kena ke RTI ka bu eta kadak jing thrais ni buat kadak jing kali ba salindat mo halor kanu kanong rem ba kimla ban provide kena ke RTI ka bangal file nadu puna January ki ai kanu puna ke simpol ban ken ai tangi kena what hadin ba deki bun benai kila shem ban prepare kini ka RTI ni kim simlala watang benai ta revenue mo ta ka jingyo ta ka jing pulut ka detail habanga ngalapan kini ka RTI ngam sim lapan partly mo ngalapan detail information dari hang ni pat kisai partly summary but kadon ru ka hakani ka RTI dei akbede but brand adam kilong bakila ai ban organize hakawe ka event management company kata ka Envision and Opus Production. But nakaliang jong ka state government pat kala ay kata ka jingerap pisaling ba kata ka viability gap funding mo sa kani ka company kani ka viability gap funding ni busu kalong kom ka one time grant mo ban ay subsidy mudai tangay ka company la ni ya mudai tangay ka company ka bapulang ka concert kalay ka kanja scheme lang ka grant mo mudong hakaba aish kinu ki kunuhon na ni ki society la ni ki document mo ki ban lesi ban penyat ki project ki bahaya nam ta ka jumut jumpai ba andre hang niru kedan kedak jengkeli ka bakrau ba katno ka sokar ka ai kata ka grant one time grant mo sakani ka event management company namar ba hani ki kram tho ai ki suang me ba su ai bet ya kata ka grant ya kata ka financial assistance limba ka VGF mo Hendrai kat no person bat kai ka terms and condition ani kai ki sanction ka ba nakaliang ka sokar bat kani company kila ibu kataru nyim tep kani ka pni ba ka don kai ka ba ka don kai ka scam ka ba shirkai ba halindat jong kani ka jing pelong kini ki festival namar ba kat kom kini ki courts ki bangapan kimla ban ai but kani ka information ka ba ngayor ka long partly kam de detail information but kani ka pni ba sungoban pinpa ba kadan sisa kata ka scam ka ba shirkai but let's say ro ka jingbumla jong ka Meghalaya East Limited mo ban airu ekta ki information ki bede but ki artist ki buwan individual namar ba ngitep ba kini ki individual artist ki buwan mo kimde bi kiwan perform nang Shillong kadan ka event management company ka ba organize ki wan ling ba kata ka Indian tour mo India tour ki wan perform hakilai South li ki jela te lada ka sokar jela lada ka Meghalaya kam yo ek revenue manu pat yo ek revenue jong kini ki artist ki bon individually learning ki bon ling bata ka Indian tour but kani ka peni ba let's say kadan penbantang ka jingyo nong hapedeng jong ka tu ka company ba ka ba penyat ka ba wanra but ka ba organize sa kini ki concert but no pat nang ina po ka jela ka ba ngingim tep nambar ba hagani ka RTI kim bisai but ai bu pai ba hi in bishar ya ka ai ka ba kani ka RTI kat kum ka jinglap ka jenga ka pensai oh ngalapan ya kani ka habede bat kani ka lai keluar mah jong brand adam deh kani ka deh ka ngapan katnu ka total expenditure incurred mah habede ban organize ka payah du lai keluar ka penkendet yang aru kum nong wat RTI mah ba kumnu ka payah du lai keluar ban set up ya kata ka concert ni lani ya kata ka live event jong brand adam namar ba la dalai keluar ni larni namar hangir ki kam ai kata ka specific information apa lut kumnu ki ya kata ka stage set up ya kata ka security ka event management hani kimla ban ai pi takani ka pediru ba kadan ka let's say kadan ka jing bamsap ka bujur mo hapdeng ki buar penyai bat nur bat no pat ki badan halendat jong kani ka kam namar ba lai keluar nga ka haka jusmo ka jonga namar ba larangi phai mo ka soka dang shanro hoi ki ong ba let's say limba kani ka jingbi jong kani ka khubor mah limba sulong mi kila badong bangi pulut like lu nam ka banle ka self protection rengi deban smuthu sai ba ka sokar Meghalaya hakisnam ki baladap kala de ban thit ka self protection ka basung dor khasau keluar mot kata kam dong kam shu ya ka event management company mah ani kinu ki bapenyat ya kani ka shu bankin lepat ya kata self protection namar ba ka sokar kaldan ka jong kata self protection ka banong hadu khasau keluar kumnu kani ka junglut like keluar ka bamla ban piang namar hang ni ka ki krempen sai kumnu ki lot
ngalapan in detail rai nakalian jong kini ki PIO ki ba limba kani Meghalayan Age Limited mo kimla ban provide kata ka specific information ka pali ba kadon sisa ka jingbam sap ka ba serkai hadu kata ba kata let's say kata ka jingong ro ba kata ka sispa lai pulai klur kiyo limba yo let's say kam dan hira ka record penban kadan penban tang mo man ladangi base na kani ka RTI ngam tharai ba ka sukar Meghalaya mo kan yo ban kamai hadu kata na jin ba ke yo ban kamai hadu kata kan kini ki PIO let's say kira la ban provide yang ke information nadong sadong handai hangni ka pinpaw ba kimla ban provide kani ka pin iba kadan ka ka scam mo ani kadan ka ka jimburi ka ba serkai hapdeng jong kini ki festival ki ba wanra ba ki ba pelong hapo ka jela Meghalaya ya kata ngim sngo pher mo ni sutho ba ki dan ki brio halendat jong gani ngim tep manu ya kata abu pai ba in so bishar but let's say ma sisen kasni let's say kan sa pau pat ba manu bodan ki halendat ban pinyai gini ki festival hapo ka jela Meghalaya jongi namar ba kani ka jung bum pensha jung ka Meghalayan Age Limited mo kapat isi siya ba ka dan ka jing ya sungtho jingmot namar ba hoy kani ka Meghalayan Age Limited let's say la constitute ya karo mo specifically tanam ta kini ki kam ni ba ka Meghalayan Age Limited ka dai ka authority ka ba pinya tang ki project ki events ba pher la dai hapo Meghalaya hapo sabar jung ka Meghalaya kani ka authority ka bon ka sa interest ka kamram ko jengka ka babon hi kadai hak jeng pulang gini ke festival let's say kadan ka jeng sebut nadu ka pasdang mo bangin snai kani ka authority lemba kani ka authority pat nilapat benbure ya kata ka kam mo ya bele bat ka jeng pulu jeng besar bat ka jeng onong da ka ba shimno lani ban shuya penjaklat no da manore ki bedan ketilang hakani ka kam ban pulang ni ki festival hapo jela Meghalaya ngin sa thwa eka namar kani ka artai kam penhun da lele yingi mo kampunhun dia ro namar ba karukam jubab long ba katum ga rukam jubab dai ke sulong ba jubab de rukam kam dai ba ki jubab katkum ki provision jong ga RTI nakalian jungi ngin sa thoa ya ka ngin sa thoa ya ka representation mo man panjing shai mo ngin sa pha ko copy so chief minister so tourism minister mo man ai yangi ya kata ka detail ya kata ka detail information lai kami kata ka sispa lai pulai keluar tingin sapet hadu ka sokar kalan yang banai kata ka information kumbaki lakam ki kamai hadu sispa lai pulai keluar dai haka jung spek ke jungi but haka jung sutu ke jungi lingba kan ka RTI ngam try ba kin la ban provide kata ka detail information kumbang alapan man pedi ba ka jela Meghalaya ka kamai hadu sispa lai pulai keluar lingba kin ki consult ki bala pelong hapo ka jela kan ka Meghalayan Age Limited la constitute da manure manu nam ta ka perfect mo kata ka dai ka main question mo dai halor kani kanong remba namar ka dai ka authority ka bal control ta manure manu let's say kadan ya ka buat barkan bypass what iki niki department ya kata ka Department of Sport and Youth Affairs ber kumjuro ya ka Department of Arts and Culture haga bapendo kami ki da ka bayalan but kam sunyu satya mau ban siu kata ka revenue lane ban le kata ka revenue sharing bar kini ki department wala habala pendo kami ka jaka ka jumti kani ka pini ba kani ka authority let's say mo kadan ka bor jing penyat jungnur jungno bat ni stok ba ngin mladen ya kata bat compare ndreng ne kaliang jungi mo ngin sa bodien ngin sa pani ke pensai halor kan ke jemplut namar ba kani ka pedi ba ada kamdan sisa kata ka revenue kumba kila kammo kamdan handai ka kani keluar ke upload kadai ka jing pensarwa kaya upaj ba ni i ba kadan ka report la nam bakla baka Meghalaya mo ka state dep ka jungka ka ladan hadu live hukandai percent habai compare ba kiwi ki state hapo ka ri India kani ka pedi ba ka jela Meghalaya ka garam jungka kala nangya kiyo na kasnam bar kani hi kabu apeleng ka jingma ya ka jelahi bor kowe na marbala ka jelahi ka dap hakaram ka jinjinjahi ka dayu pajba no snong jong ka jelah bu na marba dai mangi ki pajba di pajba hi bu haban siu bar bakri di ba kita access ki bangin ki ba ka sokapat kan persang ban impose yo pajba no snong jong ka jelah na marbangi ina ka por sa kapuan mo bu chief minister mo uang bo ulang ban kulo ulang ubala kloy ban clarify personal lade ban sim personal ya kanu ka issue mo kaba kipat ba ki kwa ka jeng sa tengi ngi nakaliang jungi ru ngin sapet mo hatu sim personal mekanika kam ngin sa pha ka presentation but kumjuro ekanika arte application ngin sa include lang ban pensai kini ki points baro ki bang lapan but ni sapet hoy hatu don kata ka commitment kumbola kran ma bo sim personal ban pensai pai ba hi dala de nada don pat kini ki bum suho jing bot mo hai bede bat ka jing trekam jong kasokar jela Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F
ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya